Kohaman para ba in how try Jesus Christ aga gospel mindagas ngi ngeleos ngo kawai ke passage ka ba sngo thanan hadu katha ngeleos ngo aga gospel u Jesus wala ong ya kisinran baro rada pi pan ina pa ha kertang jonga ngan sa ayapi u Jesus ula kular ya kisinran jonga u Jesus ula kular ya ki apostol baro rada pi pan na ukpa ha kertang jonga ngan sa ayapi ngan sa kurkuyapi pide malekum no pide man pan na ukpa ha kertang jonga hadu minda pimpat pan ha kertang jonga u Jesus ula ong ya kisinran hadu minda pimpat pan ha kertang jonga ina kita gadau pimpadio u Jesus udang ong ya ki apostol ya kisinran jonga minta gasngi ko haman ko para hagane ke mas pokhoit u Jesus udang ong yang ibai pa ibai rada pipan na ukpa ha kertang jonga ngan sa ayapi pikwane yam jingkol jingkia pikwane yam jingsuk badga jingkaman ha ke inga sam jongpi pikwane yam pediang ya ke jingkurku jongoblai halor jongpi pikwane yam pan pediang ya ke bor jongamen sim bakut halor jongpi pikwane yam ya ki so barki jingaye jongamen sim bakut aga jingim jongpi pan nau pa ha ka kertang jonga u Jesus udang ong yangi ibai ibai ha ka koit hoi bun sin aga jingim jong ngirung duwai deniam ngi nang ban duwai bun jed ki jing duwai is ngi shim kawe ki court bar ngi nang ban duwai bun jed ki jing duwai abangi don hap dang ki jing pang jing sitom abangi don jing kulman ha ki ngi sam jongi no habangi ngi sngosi habangi snoting ngi duwai bun jed ki jing duwai minta ki singi deban khile alade habangi don hapdang habanga don hapdang ki jing pang jing sitom abanga don sibon ki jinge bar ki jing jar ha ke jingim jonga ha ki nge sam jonga aba ngam don jing suk bar ki jing kemen abanga ting abanga kuslai abanga laban record bha kumno nga duwai atunga duwai ha ka kertang jongo Jesus atunga duwai ha ka kertang jongo Jesus putra Jesus ha ka kertang jong me pin khodian putra Jesus ha ka kertang jong me ai anga ke jing khod jing kia jing suk bar ke jing keman ha ke nge sam jonga ngamdon jing suk ha ke nge sam abangi duwai na ke binda ke kun jongi atungi duwai ha ka kertang jongo Jesus abangi duwai ha ka kertang jongo Jesus ngini yot kana ngini yo shisha ya ke jing god jing kia ngini yo shisha shi bon ke jing ko ha ke jingim jongi blai un sa pha ya ka bor jung men sim ko halor jung ibe ibe abangi duwai ha ka kertang jung Jesus bale namar ka kertang jung Jesus karon ko bor ka kertang jung Jesus karon ko bor pan pin code yangi ka kertang jung Jesus karon ko bor ban pin code ya ka donor jungi ka kertang jung Jesus karon ko bor ban ai yangi ka jing su bar ka jing kaman ha ka yangi samjani dena kita gadau hari u Jesus wala bi phat nagi bayap u Jesus wala ai yaki sinran ki apostol baro ka bor jung men siba kod pan hadin kila pediang ya ka bor jung men siba kod kila lai kumno kila lai par kila snang ban yala ya tin jung utrai ha ka kerteng jung Jesus kila snang ban pin kod ya ke baphang ni pule ha ke kam jung ya apostol baro ni pule ha ka gospel mo hadin kila pediang ya ka bor jung men siba kod kila le ya ke khambula bakrao ha ka kerteng jung Jesus ha ka kerteng jung Jesus haba kila ki apostol kila stang ban duwai halor ki bapang kila yo jing god jing ya ha ka kerteng jung Jesus haba kila stang ban beno ya ki mensim boman na ke jingim jung ki bai ki mensim boman kila bino haba kila duwai ha ka kerteng jung Jesus ha ka kam jung ya apostol ngi pulerup haba u Petrus ba u Yohanes haba kila kidang late ha ka ing mane kila yoi wai unong pang par kila ong no ngimdon silver ne gold ban ayapi henry ha ka kerteng jung Jesus ngi hukum ngi ong yapi ban yang ha ka kerteng jung Jesus pediang jingkor jingkia kia pesur kila ong ha ka jukur ko ha to ka por uto nong pang uleyo jingkor jingkia ko mon ko param ha ga ni ke por kerbang idang song hakmat u Jesus tungai ti baor ke jing tumu jongi tungai ti baor ke jing don kam jongi ha ki ti jung Jesus
lesson gidon hapna gi jing pang jing shitong lesson gidon shibun gi jing kuslai haga jing im jungi lesson gi dang yoman shibun gi jinge bar gi jing jar ha kai ge samjongi ha ga jing im jungi tongrai ti ba ro gi jing tumu jungi tongrai ti ba ro gi jing don kam jungi ha ga gi clip mat daga jinge ge bakrao ha ti jungo jisu but ha ka gertang ju tongin duai ha ka gertang jungo jisu tongin duai tongin ong yau jisu putra jisu bun sin nga duai entre ngam yo jing ko jing kia jisu bai bun sin nga duai banyo ge jing ko jing kia banyo jing super ge jing kemen ha ki ge samjonga entre ngam yo minta kasngi ngalas motu bale ngam klam yo ge jing ko jing kia bale ngam pat yo ke jing super ke jing kemen ha ke ing kesem changa namar ngam pat duai ha ke kerteng jome mashu duai ben henre ngala klat ban duai ha ke kerteng jome ko thai ngam pat smotu ko thai ke bor janga kerteng jome minta kasngi malika yana yara eng ko thai jisu nadu minta kasngi ban duai tang ha ke kerteng jome da ke jinger ke bakrao to duai but ngini yo de ke jing ko jonga blai halor jongi ibai ibai kumjur ko homal ko para kan bangdang penkre yalaga jingim jongi naga ben daga sngi borom pentecost daga jingel ke bakrao tongen ke phadi au jisu thrai jisu kumba mela pha yaga bor jonga men sim bakhoit halor jongi apostol pha yaga bor jonga men sim bakhoit halor jangaru tang radangi don ke bor jonga men sim bakhoit ko men ko para ngila bantu wai pha ngila ban ino ya ke kam jonga perthei ngilaban ino ya ke jonga na perthei tonga duai tonga ke party au jisu pan pendap ya donor jongi pan pendap ya jingim jongi daga bor jonga men sim ko enero ya jisu Christ